Kasengi ke ba ars pa pra ha ke keteng pa kun mesia mako amen. Ko tra Jisu pen sle ingi da mesia mako jongme. Ke gospel ke kum Yohanes kala nong ka bakhat pra. Ondau Jisu ladap ya kani ka jing duai ulami balaki senran ba ulalej syashi liang ka wadut kidran. Ladon ka keper kata ka jaka te u Jisu ba ki senran jong u kilale rum. U Judas nong set kala ulatip ha ai kata ka don namar u Jisu la set lej kha syata balaki senran. Kumta ujudas ulalek syakta ka keper berulaya lambat usiken hun kisipai bat katu kat ningut kisakri tempel balapha de kirang ba lingdo bat ki parisi. Kilara atiar lem bat ki syarak bat ki dong Musa. Ujisu la balatip na dong sedong ya kata kaban saja u ulatur sekhmat bat ulakeli ya no piawat ya ujisu Nazaret kila jubab. Ngadai uta ulaong ujudas unong set kela ulayeng hangta ringkat barki. Haba ujisu la ong haki ngadai uta kila kendran dan dien kila kelan hamadan. Ujisu la keli biang yaki yeno syapi awat ya ujisu Nazaret kila ong. Ngalai tu ya pi badai manga uta ujisu la ong tila da pi awat yang a I kini kiwe kin pat kin let no. Ba anda pun ulong ya kaba ulala ong kopa ngam semladu no wat uweiru na kitu kibamila ai hanga. Usiman Petrus uladon ka wailam. Ula saya ka ba ula pom ya usyakri jong ulungdo orang ba ula mat ya ka skor kamon jong u. Uta usyakri ukateng umalkus. Jisu la ong Petrus. Thep biang ya ka wait lam ha ka sop jong ka. Hatu pitharai bangan omdi ya ka kuri jong ka jing sistem ka ba ukpa ula ai hanga. Kata ka kunhun jong urang ba sipai lembat ki syakri jong ki ju kila kem ya Jisu. Kila te ya u ba kila ring ningkong ya u sya u anas. Uni ulalong uthau kudim jong ukaya pas ubalalong ulingdo orang ba ha kata ka senam. Dei ukaya pas ubal ai boit ya ki ju hana ba ka khamba ba uwei ubri unyap ba nak benta kepat ba baro. Usimon Petrus ba uwei pat usendran kila bu de Jisu. Udi usendran ulai itu ba ba ulingdo orang ba kumta ulalet bat Jisu haplau yeng jong u. Petrus ulasa sabar hapalor. Uwei pat usendran ba itu ba uling do orang ba ulami isabar ulakren hakasakri ka ba hapalor ba ula penrung ya Petrus. Kata kasakri ka ba ap jingkhang ka laong ha Petrus. Pimdai uwei ni kisendran uta ibreu. Eam ngamdai la jubab Petrus. Namar ba ka kriat kisakri ba kino ap kila siuding ba kila yang saudong jongka. Kila ya saat ding Petrus ulalek yang lang bat ki ban saat ding. Ulingdo orang ba ulah tu okit ya na Jisu sapang kisenran jong u bat sapang ka jinghikai jong u. Jisu ulah jubab ngala kren barabor ha ka bapau ha ki brio baro ngala hikai ha kisenokok ha ka ba bat ha ka temple ha ka ba ki ju baro ki alang ngam jukran ha bari. Ti balai fi keli yanga keli na ki brio ki balai asngau yanga. Tokit na ki ayu ngala ya tu haki ki kitip ayu ngala ong. Ondau Jisu la dap kran ya kani uwei na kinong ap hangta ula thap ya u bat ula ong. Mejebab kumta ya uling do orang ba Jisu la faik tien. Ladang ala kran bamdai ai sakhi ya kata ka bamdai. Hendrai lada kadai bali mithap ya nga. Tiu anas ula pha ya u dang sya te hi sya ukaya pas uling do orang ba. Petrus udang yang saat ding hangta. Kumta la don kiba keli ya u. Memdai mami uwei na kisenran jong utai ubriu Petrus ula len. Em ngamdai ula ong. Uwei usyakri jong uling do orang ba ubaya dei kurbat utu bala syamat ke skor ha Petrus ula kem ketien. Hatu ngam semlayu ia mi ringkat bat uha ke keper. Sa sisin Petrus ula ong em bat markum ta usiar ula ken I. Kila yalam yo Jisu na ukaya pa seyeng ulat. Kala long dang step kiju kim semlit rung hapo yeng. Namar kim kwa ban pentingit yala de bandup yo ba me paskha. Kumta Pilatus lawan ye kendu ye ki sabar ba ula keli. Pimudui ayu ya uni obriu kila jubab ngin om dalaya lam ya u syami lada om semlale kam dakat ye ai. Pilatus la phai kitien. Titu syem bishar himapi kat kum kaan jo pi. Kiju kila jubab kaan kam sya ingi ban peniap yano. Kani kala jia banduk pensisya ya ka ba Jisu la ong haba ula pen iya ka jing yap ba un sasya. Pilatus ula lek rung hapo yeng ba ula khot ya Jisu. Hatu melong usim kiju ula keli ya u. Jisu ula phai ketien. Hatu kani ka jing keli kawan nami ni ki weipat kila keren hami sapang jonga. Pilatus ula jubab.
Metharai bangalong uju, dei ki parajat jong mehi, bat kirang ba lengdo jong ki bala IT ya me hanga. Ti melale ayu, Jisu ulah pai kitien, kahima junga kamdei na kani kapertei. Banda kahima junga kadei na kani kapertei, kinong buat junga kinjin layang yale, bangan amsha IT hakiju, kahima junga kamdei hangni. Kumta Pilatus ulah keliu, ti melong usiem, Jisu ulah jebab, hoat kabapi ong kadei, ngalong usiem, nak bentar kani lah kaya nak bentar kani ngalawan sa kapertei. Ban yang saki ya kajing sisya, jar ubah iye ya kajing sisya, usya skor ya kiktian jonga. Tika ai kajing sisya, la keliu Pilatus. Ti Pilatus ulah lek biang sekiju ba ulah yatu haki. Ngam sem dau ai ban penrem u. Henry pidon kedustur dengan pelat uwe ukoi di hak por pasca. Pikwa dengan pelat api ya usiem kiju. Baru kilai perta, om ya uni. Ngikwa da ubarabas ulalong unong lute. Ka gospel jong utrai. Ka jingero yami ku Chris. Hadin ka jing duai jong Jisu, hadin ka jing khawai mit bakhadu. Menta ulalech syakawi ka keper, kata kali ka keper Getsemani, ka keper haka Harut ka wakdu Kidron. Bat hang ni la ong bau Judas ulatip bahas pangkani ka keper, nama Jisu ulalech sene kha bat la kisenran. Bat dei hakani ka rukom bau Judas ulayalam ya kisakri temple ya kisipai bat ulalech ban kem ya Jisu. Ban dino ya Jisu. Bat Jisu balatip aka barokhot. Hang ni ngi kani kawi ka benta ba ka ktien chu blai ka ong ngi we pe ba Jisu balatip ikini aka barokhot. Ka ka balaja ha Jisu kam dei ka basu jaring khat andre Jisu utip ba wan na ka benta kani. Jisu utip ro ba kisenran chu kin sa syukori kam ta me Judas Jisu utip ba on sa syakam bat kumta terter. Henry wat apa deng kita aka barokhot Jisu klam kan ran dien no. Bat menta ulet siki ong yano piawat ada piawat yang te ai kini kiwe kin lek no. Bat hak jubab ku ba upe tu Jisu ong ngadei uta. Larang ikan mau ya kijing ong jung Jisu kamtam ke gospel jung Yohanes ngisyam kini kijing ong bengi ong kini ki I am saying of Jesus. Lane kita kijing ong jung Jisu ba ong ngalong uta ne ngadei uta. Kani ka larangi supuli kum tu ngisngo ba kalong ko mga ngalong oblasius ne kumta terter henry larangi pet ya ka jing tho ba ku pada kam dei ta ka ba sting kumta namar balai habau ong ngalong uta nga I am he ne ngadei uta haga tin gri ka dei ego emi berkani ka dei ka ketien ka ba ublei upen pau ya la ka jong ka keteng ha Moses ha kalau beniap jing pau jung kalau beniap ha ka ba Moses la kli ngan le ong ki pat ba ublei ju ki department ngi ula pa hanga ti kin kelinga ka ai ka kerteng jong Jisu ublei ula ka ai ka kerteng jong ublei ujuba ki ong ngalong ula pa yang sapi ngalong uta ngalong kata ka ka kerteng jong ublei ego emi lan I am haktin kasi le singin ong ngadei uta ne ngalong uta takdaw kani ka jing jubab jong Jisu ngiyo iya ka jingkam jong Jisu ya ka kerteng jong ublei ka ba penlong wat ikitu ki briu kamtam la dek ki sakri jong ka temple kamut kila kendran da din ban phat namar balai kendit ya kata ka jing ong jong Jisu ban ka jingkam jong Jisu ba mau dek ka kerteng jong ublei bat na ka benta jungi iwei pe wei ha ka jing tho ba khoi kadai kani ka jing mut ka ba kham jeliu jong kani ka jing ong jong Jisu ngadei uta ne ngalong uta bat Jisu hadin kani ka ai ka bajia Petrus usai ka wai lam umat ka skor jong wei u briu ba keteng syakri ba keteng Malkus Jisu ba dai ula pha thap yang ka wai lam hang ni ngin yu iru ka jing dei ba ka jing sya bishar jong Jisu khmat jong Pilatus Jisu ong ka hima junga kam dei na kani ka perthai lada ka hima junga kan dei na kani ka perthai ki briu junga kin dala yang ya le persya bang yu i menta Petrus umat ka skor jong tu syakri ban ya le persya tangba Jisu la phat thap yang ka wai la ha ka sop jongka namar boleh ka hima jong kam dei na kani ka perthai kam dei kat kum ka jing thmu jong kani ka perthai kam dei da ka bor ya le da ka wai lambat kum ta ter kata kam dei ka hima jong Jisu gre ban ra e ka mon jong ukpa ha kani ka sla perthai ban a hingi wei pe wei ka jing embam jukut ban ya lam len ti ngi wei pe wei ki bangai ya u ban don kata ka jing ya dei ka bajan kata ka bandrung ha kata ka covenant la ka jitang
bat ukpa ba ye jingi ubah beneng kata kadai ka hima ka ba ujisu wan ban seng akan ke selapatai kata kadai ka ba ujisu wan ban le akan ke selapatai bat unle ya kata an pendap ya ka da ka ba syayap halor kading pna na ka benta jong kipat ba baro hadin kani la kem ya ujisu la yalam ningkong usha Anas bat sya hadin kata sya kaya pas nang ta pada sya ulat ka badi ulat ka bamut sya Pilatus balila yalam sya Anas long thau kurim jong kaya pas de ling do orang ba tu ka senam syai kata de Anas balalong uling do orang ba tangba namar baki Roman kim kwa ba uju ubri unbat Islam mekani ka kedan jong long ling do orang ba ha kajing sisa kat kum ka an jong kiju de ban bat adu kajing yap tangba maki kim kwa ya kata nata kadau ka ik baki lale kila persang la banbu da katam bat kumta hadin jong Anas ukaya pas persa kurim jong lalong uling do orang ba bangiu i hang ni la batai ru sepang hapreng jong kini kajing ya lenti hapreng jong kini kajing ya lenti hapreng jong kini kajing sya toket jong Jisu we ni kisenran jong Jisu ru ubadai Jisu ubala Jisu ula ong ye u bamelong u Kepas u mau siang melong u Petrus u mau siang uta bandai u mau siang ni i bamenta uni u mau siang u knyu hapreng kajing yale ha ka klip mat pokong sandu jong kajing im jong Jisu uni mau siang uknyu uni uba Jisu la thong banong mau siang he crumbles under pressure kani ka bajia ya Petrus bar kamdai ka basuk ka bajia ya Petrus bangi iba Petrus ulalan ya Jisu hadu laisien laiwat hakaju kom kat ba kini ke ki de kinang jia ya Jisu la satian bishar bahbatian bishar Jisu we neki syakri ula thap ya Jisu ula thap ya Jisu haba Jisu la yo sngo ya ula sha thap kumne ka e ba Jisu ula ong la dangala kren ke bamdei ai sakhi ya kata ka bamdei hendrei la da ka dei balei me thap ya nga ka we ne ke ji kai jong Jisu kolong ya khamta ma ka gospel jong Matthews ngi sngo spang ka sermon on the mount la ne ta jinga thu khana lo lum ba Jisu ai ka an ma thmai ka we ne kita ka dei la dodon ba thap e phina ka lyang ka mon pensya e sak sakalyang kadiang persya e sakalyang kadiang hendrei ngi ibada mentah kan ke klip mar Jisu yal di usha thap ba Jisu ubu kan ke jingkeli balai me thap ya nga ke ke ba Jisu kwa ban hikai ngi we pe we ka ban kong e ukwa ban hikai ngi we pe we bangim dei ban yele persya ning kong e ka ba mut habadon balle persya ngi ne le ben akho ngi ngim dei ban yele persya da ka jing sniu ya ka jing sniu ka ba ar kalong ka basuk bha ban pha thap sa silyang ka ngap hakmat jong kibor sensyar hendrei habai dei ber kiba rit baria bangi kendu man la kasingi pada sukain ki bangi ringkat kerdan hajing trei na ha imlang salang bangi sngo bangi ringkat kerdan kithap ingi kanong ka ba na ka benta jingi ban ong pensya sa silyang ka ngap na paling sngo bangi la banile persya hendrei sukain menta lada upulet uwan bat penbat ya ka kali jingi ne ubat ingi helenti ber ai ingi sithap hatu pinut ne ban keli balik me thap inga klempep nginjin dalam pendam tedong nginjin dalam ri ban keli akum kata kacing keli ru nginum nut namar boleh ngitip lo nang keli ngin sesyak dulai susu Jisu hakan ni ke klimat ngidi ban kenmau udon hakajing syak bishar bat nak benta jung ban yeng nak benta kacing sisya hakmat jong kisipai hakmat jong lingdo orang ba hakmat ki syakri temple hakmat kitu ki breu ki basyun ki babitar yu ki basyo ki bathap yu mentah bedon bathap yu ya ka jubab ba mau la ai Jisu da ka jing slur ukli balai methap yanga larang akrani ka bamdai pen iya kata ka bamdai balai pada methap yanga kani ka jing mut jong kani ka jing ong jong Jisu balai methap inga ban pensya ka ngap ka mon haba thap na kadiang na thap na kamon kani ka bamut ba Jisu umkwa ingi bengin long ki khauput umkwa ingi bengin long ki khauput hendrei bengin long ki baslur kumba ong farasingi umkwa ingi bengin long kum ka selawang ka bamdon bor em ngidi ben yang halor ka jing sisya hendrei klem dei le persya da ka basniu kam tam ya kitu ki bang yaringkat kerdan lani ya kitu ki ba mangi ngila ban le persya kum kitu haba kitab ingi ngisya sa siliang hendrei hakmat jong kata ka jing sniu lani hakmat jong kitu ki ba don bor kadai ka jing slur ka bakra ban yang ban ong balai pitap yanga na ka ikadaw pitap yanga mudur da pulit ubat ya pida uthap ya pi hapo jil patok wa aisitap balai pitap yanga hang tale la sa dulai susu
ngim numnut ban saham ro nak ta kadau ka katin jong ublei kam dei ba ka contradict ka wei pat taring isong thu pha u jisu kwa ingi bengin long ki khau puat tang ba kwa ingi bengin yele persya da ka jing sniu ya ka jing sniu tang ba ngi de ben yeng na ka benta ka jing sisya haringkat ka jing ie ban keli balai pitap yang ban yeng kham tam hakmat jong gitu ki badan ka bol kwa ingi dalai lai ru em ban long ki khau puat kata namar balai ban yeng hakmat jong ki nong bisyat ban ong nan ai kadau pitap yang bat kumta terter kadai ka jing slur ka bakrau don kam ka jing slur ka bakrau bat ban pensya sakangap hakmat jong ki badan bor am pensya sisliang kangap kadai ka jing khau puat handai hakmat jong ki bayar rengkat kerdan hakmat jong ki bahayeng hasem hakmat jong ki tu ki bangi imlang salang malakasngi ki ba omdei ki balong don authority halor jongi hakmat jong ki ba maki ki thap ingi na kaliang kamon bat ngidon ka bor benyele persya hakata ka por bat ong pensya sa sikiliang kangap kataru don kam ka jing slur ka bakrau kataru don kam ka jing slur ka bakrau ngidon kam ya ka jing slur ban yeng ya ka jing sisya ngidon kam ya ka jing slur ban ya sya khamtam bana kitu kibaret kerdan kolong ka basuk ban burom ya ubri bahe kerdan handai kolong ka ba hadu kata ban burom ya ubri baret kerdan kolong ka basuk ban pendam hakmat jong kibri ke bahe kerdan kolong ka ba hadu kata ban pendam ya di hakmat jong kibri ke baret kerdan namar balai ka mensium jing iwe pe kan sele persya ngi haban yap ialah di ladangi kwa ban buat ke jihikai jong ucisu menta ngi i kanika dekhot ala ni kani kalendong bakat pra ka kut da ka jingjit ju ki ba ki jit ya barabas hajaka jong ucisu wei ubarabas ka mut bar abas ka mut ukun jong ukpa ki kentat ya ukun basisya jong ukpa obade ucisu menta ki jit pada ya wei pada ukun jong ukpa barabas kemudian kentin barabas kemudian ukun jong upahi mano beri tau ukun jong upa di mangap api ke iwe pe mengirung di bandai ki kun jong upa bah beneng tang ba nak benta jong iwe pe namar bangila penduk ya kata kekerdan kenang penduk biok yang kata kekerdan jinglong kun jong upa bah beneng sesisian pat don kam ya ukun basisya jong ublei bah beneng un penret ialah di hadu kata-kata berunsim ya kata ka jing jaka jongi badda kata ka jing sim jong ya ka jaka jongi menta mangi iwe pe iwe sa sisien pat lingba ka jing ngai ha ujisu ubade ukun basisya jong ukpa ngingi kelalong ki kun basisya jong ukpa eniro ya ujisu Kris junam amen wa beneng to ai ba kicing ngai ka mela ai ngi ha ukun jongi ujisu Kris men jongi ba kading zo kicing e wala penraham ki do no jongi do mun sim ba ku kin kirsiu biang hangi ya ka jing kerman berakar ku nak menta ka jingwan ka hima jongi to ai ba ka jing ai jongi kan pen kelai ngi syakinong bet sembai bam juthat jong ka gospel to ai ba ki sembai kin pen kelai kolong brio man brio na syapo bar ya ka jing tha baro ka jing kmil ti ba tikna ya ka beneng betamai ba ka pertai betamai haba andala job ya ka bo jong ka sniu ka burom jongi kan ting shan chabam jukut to ai ba ka jing ai jong ka jubili kan karsiu biang hangi kipen grim jong ka jing kermen ya ka jing terang nak menta ki spa beneng to ai ba ka ni ka jing ai kan pen sapriang ya ka jing kemen ba ka jing suk jong nong pen em jongi sya satla ka pertai syami ublei jongi ubala ka ku junam kan long ka burom bar ka jing ro si junam amen kudono utam jisu tesin ai kemariang rap jongi Kristan tu duai na menta jongi